step ke babha bat ke bakmen ya phi baro ngai khublei ya ki parlok bat ki para banget beit ki bajui pet ya kani ka khubor lingkat jong ka Good News TV na ka wake step sha ka wake step ban ashim yakni ka ajing ai khublei ban ai khublei ya phi baro ha ka kerteng ka batyang tam ka jong utrai bat unang penem jingi uji sukres sha begini sedang ya kani ka khubor lingkat nginya pendam ublei ka jing dwai ni aingu ye me oblei ba me mala kerku ye kejing em kejingi mela yalam ba mela don lam rekat ba ngi i kejing kerku ke babun sertap ke ba me mala the sei kejing em kejingi ba da ni ka step ngin sayo sngo ye ke kubor na ke ktin ke chong me ba ai ba ni ke kubor kan don ba kan shong ki do not ke men sim kejingi kan dalong kejing hikai ba bangi em ba da bangi ya lam ba ni ke sngi ba ki sngi banawan kan daya lambat kan daya rapi kecil sini pedang ya ke jing dua yu syakri yu jang me bat pendan kami u na bagi ni dua ngi panak teng Yesus Kristus amen kebenta haga ni step ka bang akwa ban ya pusan bat ya peliu jung berlang kalong ka topik lani ka phang ka bang labu ublei uba ya lam lenti ublei uba ya lam lenti kabang lapin syong nongrem na ki jing roi sam ka balai fo ar ka dekat ka bapra jing roi sam ka balai fo ar dekat ki bapra ki kintin ki baong ngan penang ye me bat ngan hikai ye me ha ka lenti ka ba menlet ngan sneng ye me da ka ba khmi la ka khmat hame bat ki benta ki bang akwa ban shim ka long teng itu ban khmat ngan penang ye me bat ngan hikai ye me hakelenti kaba menlet hagini kisngi ha bangingi im hagata ka juk jong ka sense but technology ha bangi don kam ban let jinglet ki jaka ki bangim pat julet menu ban ngim tip ngi penan kam da ke GPS haki kali ki jongi lane ki mobile phones ki jongi bat da ka jing pendan kam ke jongi ya kita ka penlong bangin poi sya kata ke jaka ka bangi itmu ban let kum juru habangi pet ya iklung ibarit ibasdang ban yat pat ban kershan ki kejat ki kimi ki pa ki shim na kini ki kti baro arliang bat ki betin ban yalam lenti ya u lene yaka kelung kalong kum juru ha ka jing im ke jingi habangi ngi im hakaji im baman la kasngi ublei uyalam ya kajing im kajing kini ki benta na kajing roi sam kide ki jing kular ki bas ngau tenat bah ki bakren japang kajing yalam lenti jong ublei unong roi sam open scam ba ublei udai utenrai jong ki jing hikai bat ki jing pen i shushu unong roi sam open i ya kata ka benta kajing ublei kum unong hikai bat kum unong yalam lenti hakata ke lenti ka badai biang kat kum kaman ke jong uhi unong roi sam shu upenti kenaru ba ublei un pen i bat ublei un yalam ya kata ke lenti ka babet bat ka babet ke bangingin poi sya katong hendrei ban yok pat ya ke jing yalam ke jong ublei ngidan kam ya kajing ya sya ngidan kam ya kajing ya sya ha kajing em kajingi namar kata kajing bom la kajingi ban yai sya lani ban yai ap ya kapor kajing ublei ngi yat lat no na kaman kajing u pat ngi bakla no ha kelenti yat kajingi dan kajing ong ka boong nginum la ban pen saat kloi ya ka kti da ka bangi thang no pat ya ki shimpre akti kelong kumta kabangi ngidan kam kalong kejing yaisha ladangi puli ya ke kitab Genesis kalenong ka baningkong ka dekat ka baningkong ter ka jing penlong ka jong ublei ya ka perthai bat ya ubrio ngi ba om tang ha ka shisngi ublei penlong ki baro rai ka shimpor hadu riu teliki sngi ki ba ublei la penlong bat baro ha baladap ban penlong ki lalong ki ba bah bat ki ba itnat hadu kata-kata Snowsi ban ong ba kajing bom yaisha
bat ka jing bom yai up ka jungi ya ka por ka jung ublay ka penlong ba mangi ngin penyat lani ngin kontrol ya ublay sengutenat bah ban perkat ya ujub haba udu ya ka jingkot jingkya udu ya ki jingri udu ya ki khon kentai ki khon shenrang penban ujub shim la le pop ya ublay uyai up ya ka por bat ya ka jingelam nanti ka jung ublay kini ki benta namar kata ka jing rai sam ba ka balai fo ar ka dekhat ka ba phra ka pen ken mau yangi ba ni dan kam ban shane a ka jingelam jung ublay ban wat ya ka man ka jung ublay bat bandan ke jing slok ke ba marmet bat ublay ngi em gini ki por ba ki barok ki long ki bom tikna ke jing em ke jingi namar kata kani ke khubor lingkot ka ai jing kermen bat ka pentikna yangi ba ublay umpat shimla ino banyalam linti yangi wat apdeng ke jing bat ki jing sham ke jingi ngan ai ka we ke jing ai nuksa habangi dan kamban let jing let sha ki benta ki ba shajingai nagani ka jilla lani nakani ka ri ke jongi ni haban shong di ki flight lani di kita ki aeroplane bar habangi shong kita ki flight nginum tip u pilot lani ki pilot ki bakumno ki penyat ya kata ka flight hari habangi ngi rung hapo ka flight ngi shong ngi pen aran meladi bar ngi tip scam bangin poi bet chaka jaka lani kata ka destination ke bangi temu ban let baru tahu pilot lani ka pilot kin pen poi suk ngi ka jaka ka bangi kwa ban poi kalong gun taru ka jing im ka jingi bakani ka jing im ka jingi ka bom tikna bat nginum tip ke ik ban saja reka badan kam kalong ta bangin shania hublay namar mama unya lam lenti ka jing im jingi bat ka dan kam ru ingi bangin wat ya ka man ka jing ublay namar ba ublay ulong ublay jong kapor bat ublay ubala ban nyalam lenti bat ublay jong ki kamba ngets kam baling ba kan ni ko khubor kan ni ka step kan ai men sim bat kan yarap neng kong yanga bat ya phi ke ba pet bat ki ba yos ngau bangin tip ba ka lenti ke bangi ngi yat man la ka sngi ngi don kam ya ka jingelam ka jong ublay nginum dei ban yat ala ka jong ka jing start ka bakin jabrio haringin panya ka jing start ngin panya ka bor ka jing shampang no ublay ba ublay un sin share ka ni ka jing im ka jingi bat bingila ban poi sya kata ka jaka ka bangi ha ka wei ka sngi ngin sayo ban let ublay un kar khu ngilang baro na ka benta ka buram chung amen ngin ya dwai ngi aingo ublay ka khubor ka ba pen ken ma ngi ka jingelam ka lenti ka jong me ublay bu em bat ublay bi shisha klama me ngin umla ban le eru em kan rat ha ka ni ka jing im ka bangi ngi im hak ke bom tikna sudah rengi dan kam ya ke jingelam ke jong me namar kata ya rap ingi bangin wat ya ka man ke jong me bat bangin la ru ban khmi lenti ya ke jingelam ke jong me long lam berkat ya ke por ba ke jing jingi ke badang sa na bagi ngi doa ngi pan teng uji su Kristus belong nong pen jingi amen